Hagni ke video bamenta nakaleng jonga ngakwa ban kren syafang ke junun kam jong ka bat kumdu bangin penek pensa ngai ba karep karyan klem ko kanamla ban long kata karep karyan ke bejok mo ban rep dok khai dan kami ko ban rep chur ngin kami ko karep klem ko kan kanam long karep ke kumju ngai ba kasnong ka nongba kanang he lada kasyong hakata ka jingdon jong taka thlong ka bala ban supply syakta ka shnong ani syakta ka nongba te kumbang I menta kalong ba kathang khantam sinisha thain ro warjungi kane kumju badba ki pajba ki lanang bun ka jingpan jaklia ka baharukam bat kani klabu ka jingma yangi kini nong riwar namar balai ban sapoi ka por baya ka umi ha ban thin gidan kam ya kinelam ta kibala ban penki ya jemu berkat ipat banya ban lai nam ta kami mariang ban lai nam ta ka umpam umdi kanang ba ki pateng ban sawan kin yo ya kata ka ya ka ba nging yo menta kubulong menta iba nak wai karat nak wai ka sinong iba kinelam kimdon kata ka mesim ban ya trelang bat kumju kimla ban penki ya ki nong sinong bakin lai nam ta kami mariang te kan sapoi ka por bakani kan bojing ka thai du war jongi mar kum ngai an kusa kum ya ka wam khan kalaran kam ban lai kala ban dei na kasnong unsla na madan na lai menring na walang khan alang karem mo ani ka raj nong plai ka raj nong kling ka raj chubang bakin lai na maradang isu kum tu kan sapoi ka por ba yo khan min tang ban ketai ko umru ni haban dapat ka arsin mo nomor yo ka cingpang harukom teden kadau ba shoman boy mutaka por ni dan kami yakin ilam kam tam ya kat ya haka tanjungi kibala ban lai na mi mariam bat kibala badan takabor influence ya ki pajba bakin lai na mi mariam kumbolong kasnong molnong na Aisyah ka jingaro ya shnong molnong Aisyah ka jingaro ya kan yang ya ka riwai ya la ban lai kan habedai bat kan kami mariang te kumju nga kerpat epi kinoyalam jong kanika tangan jongi mon nadu ki noyalam shnong nilam rat ki noyalam ki baharukom ba pin le nam ta kami mariang tungin ya tali kenang bakan poy kita kapor ba yak umdi ngihapan bantin na sen habang apet ini ka tanjungi habang apet ya ki wa ki kajing kladur jongki kabala ima lada ngin perkat ya ka lawai ka bansawan apet ha korem ha tu jaka bisat kali apet ha ni ha wa remben kanika wa pungtung kanika wa mangtan ngai kala kladur te ka syong hangi api ngamdei bang ngawani ya kinoyalam ndrai kanika video ngakwa bangin ngakwa ban karpat ba ngin ya trilang ngin ya snok tilang iwai kinoyalam shnong barok kini teli kinoyalam raj barok kini teli kini ya pliu jingwet bat kibala ban ya trilang hangan lu benta bat kam tame ta kami mariang bangin lai kisnong kila ban bu lagi jong ki kendon habdei bat kami mariang ni kila ban penku lani ban le ki jakam ki ba pera habdei bat ban kunu penek sa kami mariang te ngi dan kam sha kum ki ta kini lam ani ka thain riwar jongi te dang yo sha kini lam ni ka than nak shis ba mut kini lam dang yo tang lai phong mut ba kini ka than kala nang per namar ba don kaseng don kasnong kabala ban pen kelai ka thain bro oi ladang imi trailang kaji trailang ni kong na kasyang paranilam bat kumcu ban kumdo bangin ingin yo kata ka jingi ka jisania nak pai ba bakin kin ya snok ti kin ya tri kamlang bat kita nyalang lengba ka jingla jongpi ban ajing mudiaki jingla jongpi ban influence yaki
hatau rukom bakiru kin sotu ya jing kotor jang memar yang ngayeng hani ban kerpat tungin yelai memta memar yang ka tanjing ka kadai ka bukung san memta ka jing ha jong ka tan ka kadai bung san memta ka kia jong ka ka bung san ladang i kwa panika kanika spak apo jong kan keu badak liang i baro nomor klem ka jong kia klem ka minum ngap ne tumudul no pila da pimdan hayeng shisngi pintre ayu pinum laban tre pinum laban bam pinum laban di pinum laban saj ban kling ka hadu kata jing ko ror jangka tang ba hadu mentar ngim sutho ya ka tongin lai ai nam ta ka ne ka memering jungi nam ta ka ko ba tongin ya buram ban inam le klumar habang le sha ki wa ki re bangin sumar bangin penkhuj ya ka ya kishnong ma ban sumar ki klau khnang bangin yo ya kalau baik ba pernai kre shibun nga ka tan barangai bakani ka kentin junga kanum kuta ino dai kni dai tang ka jingkarpat junga bangin yo bin trelang shapan kun nga kwa bin thukana sarang ni phi ba kila don gi rang ba shnong ki bain kedu dai tang sausan abun ki shnong ka ba ki bang lalap ki long ki nai lam ki baklu mesin ki bala bin trelang pat kani ka lai mesim sha yangi kum ka seng dupus do bang tur chakmat pani kermen bangin ang lap shishu yakin lam ki bala bani trelang bani ajemut lang bani trelang bani penpai eki jindona ki bangin kedu achim kang bangin la ban tur chakmat kulai shibun kulai pi wara kulai